Kublai phi baro parlok banwan sha kane ka channel jongi kumta hakne ka video phila banyo I ya kane ka dur jong ne ubriu ba selen hato phi dang kan maun em yo ne ubriu kandiat ngako am ban I phi hang ne katu ka video ko bangala dep upload ha ka channel jonga chapang ne ubriu mun shwa subscribe kane ka video kandiat manu bala aban le ya kum kane ka jing le be jot ya father kini gibriu gilar ki ben om tang ya father re ya ka bible ru kini gibriu kide ki ba don haganiam hindu bar kila rung sepo ying mane bar kila kali jing kali ki ba jaklia bha ya father kumta upload kane ka video nga upload ka shwa ka Christmas kane ka jeng charu ka jia shwa ka Christmas une ubriu bas new tam hapo perthe kumbanga tip namar une ude ubriu ubat tim sang ya kan niam kristan om tang ya kan niam kristan une ubriu lakala bunjai kiniam sanga ngani tu ipi hang nesh pa une ubriu skompa ngap bat wat skip ya kan ka video bat mentangan ban ep kumno ka jinglong jingman une ubriu haden ba ula kren bain ule bing ya uwe u father hapo ka ying mane pat menta kumno ka jinglong jingman ka jing im jong u pin I kumno ublei ula penlong ya u perlok une ubri u kami ala de ba ude u hindu kunong ngai ya niam hindu hakin sha une ubri ude hindu ude unong bangladesh haga benengkong usa syapo kari bangladesh ude muslim bat nang tapade u penkelaya lade syakeniam hindu hadin ba ula penkelaya lade syakeniam hindu te wan syapo india bat usdang ban kren gentho ukren ben ya ka niam kristan bat ukren kumne kumta hagawe ka yeng mane kumba pio I hakane video kamangal pen ep ba u rung klem ka jingbit hapo ka ve ka yeng mane hashwa ka Christmas bat ulej hajanu pastor baru kali ya ki kentin ya pastor kentin ki bas new tam hapo perthe ke phim la ban motor hadu kata ki kentin ukali ya pastor ula kali ya pastor ba manu bala thau ya u jisu manu bala thau ya ka nyam kristan sai thu yanga kane gede gari india nim island ya phiban rakhe ya ka Christmas kane hashwa ka Christmas ukranya kane te haden kane ka jingkren jong u katu katnes ngi haden kuma phio I hakane ka video ula le sha we u klauba bat usa menta shak we ka klauba ula longkum ubabej menta ula longkum ubabej ula kren yalade hi bat usna video hakane ka video ula kren ba ngade u marat ka jaka jonga kade kane ka klau ka sor de ka jaka jonga kide ki jonggi bro ka jaka jonga menta sha klau haden belepit yakane ka video imat kumba une ubru la long kumba ba be menta undon ying undon sim u nyai tang sha kane ka klau bat usong usa hakane ka klau